Ka ïing dieng ba ai wai jong ka Kong Ibada Linda Rangblang ka la ingkhong khait ha ka por sdang noh sngi 22 tarik Nohprah kaba don ha Mawlai Nonglum. Ym pat lah ban tip ïa ka daw tynrai nangno ka ding ka la sdang ban klang ha kane ka ïing. Namar ka dei ka ïing dieng bad ha kane ka por tlang ba tyrkhong ka bneng, ka ding ka la bam lut ploiñ kat ban poi ki kali synrit um jong ki pulit pyllep ding. Ha kane ka ïing la ai wai lai kynrad, ar kynrad la shong briew katba kawei ka dang thylli, la ong ka khubor na Mawlai Nonglum ha ka por ba kane ka ïing ka la pluh. Katba ka ding ka la klang, la bthei kynsan sa u tyndong gas uba la pynklang ïa ka ding bad pynher syrngiew ïa ki briew kiba ïeng hajan bad kiba ïaid lynti na jan kane ka ïing. Ki jingjulor na kane ka jingpluh ym pat lah ban lum jingtip namar baroh ki mar ki mata bad ki jingdon jingem ki la ingkhong khait. Ka trai ïing kam shym la shong ha kane ka ïing. Ka ding kam shym pur sha kiwei pat ki ïing ba marjan. Donbok na kane ka jingpluh jong kane ka ïing ym don mano mano ruh ba la mynsaw na kane ka ding.